Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kaseng kinong kayi doyong. Ya kabalatip kom kebighalia People School Traders Welfare Organization. Hakalas ngiu belay jong ka arpu sautari ubenay kelan lingkot arajar arpu ar. Kalami syakmat bansay madan ya kijing teko hakakam kayi doyong. Kamtam hakabayadai bat kajing a ya kacalan. Nakadaw kajing don jong kakinhon ki bakrabor kabakintop ya ki reosan pertay ki officer sorkar ki nong kayi bat ki dalal. Hakajing ya keren bat ki lat pathai khubor u presiden jong ke MPCTWO uba John Frankie Rambai ula ong bakin sapha da kador khas sha u menteri Ramba ke jela Konrad Sangma ban shimkhia halor kani bat yatho ru bakajing don jong kata kakinhon ki nong khai doyong ya kabalatip kum ka high level kala kni kin thetlut ya ka kam khai doyong jong ki weipat ki nong khai ki bala sha khnyot dor haban da biang kat hadu baka baithit ya kachalan bat ka bayo nong nakabade yo doyong kam ya hap shu ha ai ru haki snem balai no shwabun wan ka NGT kata ka de asnem arhajar khat saw ka wan ka NGT ngaru ngade wei uba don ya ka mining sathi sepo jentia ta kita gi por ni si register bat ka hadin bawan ka NGT ni ha register bat ka custom and excise kan ni ka de ka export import license jonga bat kidon sekibe ki bede bat ka mining ha kata ka por bagi register bat ka ni ka custom and excise ti hadin bagi pendiang ki kot kisla ka custom excise ka DMR ka sales tax ni sala ban se ka salam Ray mentau snem pat barok ni ginong kredo yong tip saya kata ba ya kan ka Coal India auction ladep auction nadu bulan April ti hadin ladep auction la yo ya kasalan ala ban penyai pat ba Henry claim penyai pat ba claim le ai hadu arku sam tarik meno haubanai Oktober mo ka export import ka lapli ka Bangladesh ka Guwahati barok hadin ke puja lapli mentau snem pat arku sau tarik ubenai Disember gedang yok khai ka doyong Teka jing kayi rung tu ipi kadai barak ngi lost lot. Te mdon nong pet yakin nong kayi doyong gejing ya kejongki. Te na takadaw ngi banse hadin balai discuss bat ki nong ai boy ki prolog perjor ki men kimi ki ba kayi ne doyong ki merang ba abriu ki ne na po jauki ki exporter. Te na takadaw mentak kenti karu kompen biang ikut kisla menselani doyong kalong ka hadu kata-kata. Nadu gomi ka Supreme Court judgment but ru ka revised comprehensive plan order date 24 August 2020 jong mining and geology department 3 July 2019 civil appeal number 10720 of 2018 nisham yo iba ngokumunong kayido yong ni barok nisham bakalong ka ba bahai ni kinong kayido yong ban smuthu ya ki standard operation procedure SOP namara kayi paten doyong bun ki bam nang bam start ki bam sempang ki rules ki an ki bakalan ka por sa ka por jong ka sarkar một cát bong ban kador salam ngin hap hit bait cát bong badi ban siu ngin hap siu bait te standard operation procedure jong ka sarkar jela ki bakalan ka por sa ka por ta hukum kan ka khlimat ka kanti nishim ya ka sin jam ban seng ya kan ka seng hakalama kinong khayi do yong jong borok ka Meghalaya ban ya pen bait ban ya bait ijing ban pen sngow sa ka sarkar Diamond chat snem ho ajar arhuwei hadin bangalai phliu jingmut bat ki parlok prajor ki be khayi do yong ki men kimi kinong ai bu jongi bat komju bat ki parlok ki be yong lang hang ne mo ba Daniel ba Slon ki bla rim ba ka exporter sport tharin dauki ngaru ngadi exporter tang bang akan trail abun snem ti le yong lang bang le perkhat badi bandon kalama jong ka Meghalaya People Coal Traders Welfare Organization bat ka thong bujungi kalong ba ni ladep doni ki unit hapo lata cera hadauki haribhoi bat hapo cleariat ti yakini nadu lasai ka sngingin nya jakmat ban yakun ki jing jong ginong khido yong kila banwan hakan ka seng jungi ban pulsngo ki jing te hagis nam la no shob wan entity ka jing khayi do yong bat gar kompen biang ha ka be de ki kot kisla ka de ka basuk namar ya no khayi bo biang ki kot kisla ka jaka bo khulong yu do yong na kata ka jaka ula pun biang kot saka DMR saka custom excise district council na tangi sayo ay kisalan ban khayi henry mentau snempan kalong na khongpong baro phindakli naka nakinong khayi doyong Meghalaya gidang yo khayi ha ka atu sau taring Disember sagawai hadu menta ka Bengal kadang khang
Te kamut umar hapo bernihat asyus akut habel tolal asyus akut kibriu banik dir kimla kimlai diru ila yang ngam dot ngi ko ipi ngila yang ngam kala kata atrai kom ong no. Te ban yarap ban pensuk i para khayin doyong ngilai perkhat da kawe ke jengmut ke baskem ban seng ya kane ka seng Meghalaya People Coal Trader Welfare Organization kumba pitip borok kinong hi doyong ba menta ban khayu doyong idon kamsalan ban khayi bun sim ka doyong ka pli ho ban Oktober te henrei ba hangeng yo iba hakane ka kan tipat yo iba hadin pada debt auction ru yang doyong ho banai April arjal ar huwei ngim sung thu balai bagi try salan ki ba job ya ka bidding na ka kul India kim di kim penyat balai ka sarkar kan penbor ki try salan ban penyat ya shopait ba kane ka de ka daw ba kongsan bani seng ya kane ka organization nomor unong hidu yang judan jingtip ru ya ki polisi jong ka sarkar ya ka sarkar ban pensuk ingong hidu yang ki ba ai revenue ya ka sarkar ka jing hidu yang ka de ka wehi ka ba nungpong de ka sarkar ka yo nong na kane ka kam henrei penjenjar yang upat ba kelino nong kleriat kelina na west ka sihil kelina dawki mangi nabhoy ngidon jingye tang sitrok bangin khayiru nginwan phayeng arpo hajar ka de ka ba ya ba ngi nong khayido yong ngi nong shu kun ki por man swa babun satang gi jing siu bat la manipulit ya kom penya ya udaw yong dengan nam kwa ban kren ne ka benta nan dengan shu ong ipi la ni manipulit ya kom penya ya udaw yong kane ka de ka daw ka kong san bangin seng ya kane ka organization te ka seng kan yang ya le ban pe ya ka ba kam nyat jong kin nong khayido yong bakinim sha yu roi ne sha knyot dor bat ka jing khayido yong kan lang ka yo nong kum haki por ba man swa yangi bat ya ka sarkar ru ngim so tanap bukan don tham kano ka bolong illegalities ngir ngi ko ahe bekas tiet jongi kanya kiu sakmat nomor 5 POE hi kitulop sarkar usakut sakiwe ki ingin sungong usakut lot ki bro ta ki bil jongki te henrei une di umar ba ai revenue ba tengin pek lam ya kanya jing jongi pat ba bertep sungong ka sarkar kum juru ngi kem turu i khar la ne ki bro ki bayarap i khar ban thiet mau na du try de ban sange mardon dak jing sungong thu ba ki bro jongi ki de ban mentoi shwa kane ka jingwan le benami sapori kasiro ni ki lokal nimyo mar ni tu ipi namar don ki brio ki bayarap ki dekhar pentit mar pen poisa berni hat sapo beltola kane di ban sange di ban im shok para kasi jungi tekum ka seng hadin bladat seng ni kwa ban pet ya ka bha ka miat ka jingya ka syam jungi para kasi para nong khayi bat ni yoga de borok ngi nong khayi do yong ban yasno kti ba kane ka seng khanang ban wengi ki jingya jungi nong khayi bangin nong snow ka sarkar da kalenti ke badai kanang baka jela kan kiu hakayok ka kot rengkat bat ngi ki ba bakayu do yang uba ai jing metoy ka jela hoi nganam len ya kata kadon kata ka high level tang ba ngangam la ban reveal lut ya ki ai borok namar ba kumbo angno ngayeng nam ta ka bha kam yak jong kin nong khayi do yong te kata ka high level ngai thu ipi kadon hi kum kata ti Henry ban kren ya kata ka phan te ngatrai ngin se kan du ka we ka por namar ba nong no kum no mo man ka department lane man ka sarkar ka don hila ka jong ka lo phul sing la jong te kadai kata kadon kata ka high level ban ya kata ru ni na kalian ka seng ngin sa ya hi sakmat ban shim dalam ti ka badai te bangan reveal hang ne te kam dei ka bang ong banga seng ni ka seng ban atak yano ka sulong ba ni si asngo ya ta ka high level te hoi ka don jing sei salan mo sei salan te imat ka don ka jing manipulit hakata kaliang ba kasalan kala bandon laispa teli ka jingyat kali kala bandai praspa si hajar teli te ya kataru kadon hi baka seng jungi kala perkhat ba ngin ha penduk kum kita ki ai barok te ngatrai ngin ham ya kendu hi sakman kadai nomor ba ka lada don kum kata ka high level ka jing dunong kadon jong ka sarkar ka jing dunong jong pai ba him de jong ka sarkar mong ong ka revenue hi kadai jong pai ba te to man su ong ipi ngi batoi ka kam hoi ni hab ya tungku ha kita ki high level tang banga tharai kambha bangan keren hang ni ya kajing du nong i tengam la ban ong ya phi tang banga sutip ba nama ila di ngade ubru bala rim bha ba sei salan na podi mar te man hakan ni tang khamyo ai ka biding jong pol India ngasutip ba laispa sauspa teligi salan la sei na mata ka dauki ru mo ba Daniel sispa teligi salan ngi la sei ha sispa teligi ka dauki ban export ringi parla ban export adu mentaru ngi sutip ba ka salan ka remdor te ban keno ini prasilan ru nimtip te beli ka sarkar ka le kata ka rukom gadon kita ka label ngimla bang sungfo te bang jong pi ka jing dunong jong sarkar ka don bai namar ngi lo jong ubaya sei salan di MR te ngi sungthu ya kata te ka jing dunong ngamla ban declare namar ngamla ban ne audit manga on behalf of the government te ka sulong ba ho ka jing dunong ka don gum kata ka high level
but kasalan ti ngadon ni ka facts and evidence kat not teli kasalan kimi na DMR but ka jinya doyong kan not spa ki yan tengam la ban pemit pe yong ten re la day ban hapia perkhat ya ta ka phang te ki member jungi barok unit bo Meghalaya ngin saya khmat da ka jing tho jing tar so government halor kini ki ek jing liket jung ka revenue kidon ki best interest people hakane ka kam ya ta pengin la ban dan kidon ki vested interest people kador la dan ni khen kat kum ka bidding hapo kol India ka bangadon ni ki kot kisla ki babiang amra ai ngadon ni kot kisla babiang ka bidding hapo kol India nitip kat no ngisiu ya ka Meghalaya Energy Relief Fund ka ses ka GST kan ya katai te kami hap pada kum ka jing di ka jing penyat ka jing sim yang ni kata ka pisa ya bagai dia bagasalan kami hap syu kalau poi ada ki kendai pesan hadu silaksan hajar te kata hai ka di papendum nong yang ni Kendai pusan hajar do silaksan kidang sim hai te ya kata te kindaya jeliu te ngi boju sai salan sirta jing im te ngitip bahkan non la ban poi hadu kata ladau do yong itit sah hajar siton mo babha da ada semi bron la new medium te khain pi into ni thep lai pusan ton te kan poi yang silak san pho silak an pho bai do yong te ka salan bakal apoi be silak anong ipi ka silak ka bai salan daya legally ka bai salan ka ban song dor between 60 to 65 70 at the maximum kata ka mon ngidang yala ban ya im te Henry kata ka high level ba kran yang ba pila haswa junga pila ajukran bro si kata te open link do ang hoit ka don kum kata tabaki penyat kum no te ngamla ban declare manga na ngam dei badon mentah kata karon kum kata but we know who are they hakaban seisalan udus nem ajar pra ngakan mau nem ajar pra bangan seisalan kat mo ngapan dep ke prosedur jong ka custom and excise ngakan mau hakapor bangapoi habel tolaru kadon ka invoice jong ka custom ba pen ka custom yang akaban okey ngin hap siu santarik pada ka custom hadu kata ki strict mensuat kemudian ka revenue ka biang bahaya central government state government that this time pada ka action jong akan yeng bangin khenra ya kicalan pia calan em kador ka dekat no hoi pila bidding na ka government maybe kala ban cost fee 60 hoi pitun hak bandi 70 henry balik pin sim nyop silak tengka nganya ngin ya le ya katakan ngin wat ikolo pools baga revenue ka di ban biang kan ka state karib kastir di ban im mangi paj ba rim im mentah pada kalong kumno ngitip syai ba mangi im ka state ka im maybe 10% 90% kelak syarut kangam te kalong ba jeliu ba kata ka benta te no procedure is followed no SOP standard operation procedure ngadon ki kot slag babiang ki bala ai daga mining and geology bala batha daga ka revised comprehensive plan juga Supreme Court kita berak claim follow barabor banyak illegal te habdon hi way khnam kata kalau ka jing sei salan ka di bandon bai the sei na beneng na du jok nei tai auction in nam ye bandon bai te ende ni mo de chalan kan sadon ka illegal kata kadon platform kata in the last 2-3 years menta tabanginem thok ti no yanaru ka jing ut kum uleman klaim ka platform la bon sen kata wat ka jing ni madan bat ki bru ki jong ni ka bon sen ni kata jan poi sa jing ya sok ya dan te hadin bangala de consult bat ki nong ai but ki jonga idon kam la bandon da ka ne ka seng ban shuya mi madan ban shuya bat trok ban shuya kam dan jing mentoy te ka ne di ka sin jamba ni pek banang ne sakmat ka jing khayu do yong ka long ka ba yo nong ya ka state ru yang ngiru mentau snem perkhat phi dang 24 December ngedang yok ban khayi shadauki bapli hadu mentarum pod yok pernek do yong sepo international trade kan ba kasalan adep mi mo la si jan arbanai mo jan arbanai menta ki salan adep mi shadauki pat export legally di bandi ki trasalan te henry sa market ka point em ta kata ka syong ha phi ki media ki trasalan kamud kumangi babiang ka GST belada register baka MSTC ngila ban bidding na ka MSTC platform ban yo iki salan ka bangim job iki bidding te don ki bru ki bayo mendai baki yo illegal kita bid kita sue kita tax ki babiang nginya pun ngan penhar ka memorandum so siang after Republic Day
memorandum ngat penhar sosiam, and then to all the SP, to all the DC, ngat penhar ke memorandum, dan ngin ki unit jungi baru Meghalaya ki bangil afom menta, ngin interfere, namar balada ngi interfere hang ne, mde bangat tray lade, ngat tray dah kebenta ke revenue jung ke state kayo ke kot, kenam ka sarkar jungi kan ruspa, mangiru abangi tray ni, ko abangi onong, tah bangi dunong, tah belengin alat kita ki baru, bikin dot.